Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Bah Pius Marwein, MLA bad MDC ka Ranikor Constituency, ha ka 22 tarik u Jylliew 2024, u la plie ïa ka Free Skill Training Centre ha Ranikor, South West Khasi Hills District, ïa kaba la pynïaid da ka GCIIT Society bad bei pisa da ka Meghalaya State Skill Development Society lyngba ka Skill Meghalaya. Ha kane ka sngi plie ïa ka Free Skills Training la ïadon lang u Bah V W Nongsiej, Nongseng ka GCIIT Society bad uba dei ruh u Executive Director Myntri Shnong Ranikor, ki nonghikai bad ki samla pule kiban sa shah pyntbit ha katei ka shlem ai jinghikai. Ki jait jinghikai kiba la ïoh ban plie ha katei ka sngi ne ki long ka Domestic Data Entry Operator bad ka Self Employed Tailor, kiba ym don jingkam jingsiew, nalor kata ka sorkar kan pynbiang ruh ïa ki jaka sah bad ka bam. U Bah Pius Marwein haba ai jingkren ha katei ka sngi u la ai khublei nyngkong eh ïa ka GCIIT Society kaba la wan ban plie ïa ka training centre ha ka thaiñ Ranikor. U la pynpaw ruh ba ka jingdon lang ryngkat jong u ha katei ka sngi plie ka long kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin wan shakhmat ban shah pyntbit ïa lade. Shuh shuh u Bah Pius Marwein u buh ruh ka jingkyrpad ïa ki khun samla ba ki dei ban trei shitom bad minot khnang ba ynda ki la dep ïa ki jingpule ki lah ban ïoh kam ïoh jam, bad u la buh ruh ka jingkular ïa ki samla khamtam kito kiba kwah ban seng kam lajong ba lada ki don kano kano ka jingeh u long uba la kloi ban ïarap. Kane ka society ka la pyntip ba ngi don biang sa kawei ka program hapoh Ranikor ban ai ïa ka training na ka bynta ka phi, kumba phi la ïohsngew ba ka don ka tailoring, kawei pat ka DO Data Entry Operator. Na ka bynta 120 ngut, 120 ngut. Te mar shu pyntip na ka liang jong nga ruh, kata kata namar ba nga kwah ban don lang ban ai mynsiem na ka bynta ka phi. Hooid, ki training ngi sa ïoh ban ai ïa ki nongpynïaid. Ka long ka jingmyntoi na ka bynta ka phi haduh katta katta. Namar ngi sngewthuh ba ynda phi la dep ïa ki jingpule, phi donkam pat ban ïoh ban trei sa kiwei kiwei ki bynta, khnang ba phin ïoh ïa ka lad ban trei shisha ha ki kam lajong lane ban trei ha ki office bapher bapher. Bad ngi sngewthuh ba kine ki juk ki por kiba mynta ka long ka juk jong ka jingïaleh, ka long ka juk jong ka jingtrei shitom, ka juk kaba lehse ynda ngi la dep ïa ka jingpule ruh ngi hap ban nang trei shuh shuh. Ynda ngi la dep ïa ka jingpule ruh ngi hap ban ïoh shuh ki training bapher bapher. Kane ka dei ka juk ka por kaba mynta, ka juk ha ki por ka long ka juk ka jong ka jingkyrduh ha ki kam ki jam. Ngi sngewthuh mynta ki khun samla ki jong ngi kiba la pass ïa ki exam, ïa ki jingpule bapher bapher, ki lynga namar ba kim ïoh kam kim ïoh jam. Kam dei kaba suk ïa ka sorkar, hooid ngi sngewthuh ïa kata. Ka kam sorkar ngi sngewthuh ba ka system katno ka post ka lait. Lehse ba bun 3-4 hajar hapoh ka district ka jong ngi. Hapoh DSC lehse ba lait katno, da ki phew, hynrei da ki nong apply ka long da ki hajar hajar. Kane ka juk ka long ka juk ha ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Te lyngba ka jingdon ïa ki society kaba ai training na ka bynta ka jong phi, kaba phin ïeng la ka jong ki kjat ban pyntsdang, ban seng kam seng jam. Nga ngeit ba kumba la batai, kumba la ïoh ïa ka jingkren ïa i nongpynïaid mynta, ba kane ka society khamtam hapoh ka Meghalaya ka dei kawei ka society kaba la pawnam, kaba long hapoh top 10 kaba la rung. Bad nga la sakhi da la jong ka khmat ïa kane ka society haba la shakri ïa ka district hi baroh kawei, kaba ai training bapher bapher, kumba phi la ïohsngew mynta ha ka jingïathuh, bym dei tang ïa kine ki ar tylli ki training, hynrei kiwei kiwei ki kam kaba ki ai. Te lyngba ka jingdon jong ka society ka long ka jingmyntoi na ka bynta. Nga kyntu na ka bynta lang ïa phi kumba la buh ba ka don ka training ha ka bynta 6 lai. 3 bnai. Bad la ïathuh ruh ba ki don bad ka jaka sah. La ïathuh ba ka don ruh ka pynïoh bad ïa ka bam na ka sorkar kaba la pynbiang na ka bynta ka jaka sah. Hynrei la kyrpad ba phi dei ban wan tista ha ka training kaba leh ki la buh ka por kaba 6 kynta shi sngi. Te ngi long phi hap ban long kiba ïaishah, phi hap ban long kiba tista, phi hap ban long kiba minot. Kumba nga la ong mynta ba ha kine ki juk ki por mynta lada ngi trei kano kano ka kam, khlem ka jingtrei shitom, khlem ka jingminot, kam dei shuh kaba suk. Lada ngi leh kano kano ka kam, kam dei shuh kaba suk. Bad nga kyntu na ka bynta jong phi ba lada ngi trei kano kano ka kam, ngim dei ban don kato ka jingsngew. Bun ki briew ki ngi lada ngi trei ïa ka kam lajong kim kheiñ ba ka dei ka kam. Bun ki sngewthuh bakla ba ka dei tang ka kam sorkar kaba lah ban kyntiew ïa ka longïing longsem jong phi lane lang na ka bynta ka lawei ka jong phi. Kam dei. Kam dei. Lada phi trei kano kano ka kam ruh, ka dei ka kam ka jong phi, ka dei ka lawei ka jong phi. Lada phi trei kano kano, ka dei ka lawei na ka bynta ka jong phi. Te ngi hap ban, na ka liang ka jong phi, ka long ka bynta ka long ba phin hap ban trei shitom, ba phi hap ban trei minot, wan tista ha ka training, khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi jong phi. Te na ka liang ka jong nga ha kane ka por, kumba nga la ong mynta ba kane ka juk ka dei ka juk ha ka jingkynduh kam kynduh jam lyngba ka jingdon jong kane ka training kan ïoh jingmyntoi na ka bynta ka jong phi. Ynda phi la dep ïa ka training phin ïoh ïa ka certificate, lehse phin rung ha ki bynta ki kam ki jong phi kiba phi apply ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka office kaba namar ba la ïoh ïa ka training, phi ïoh ïa ka certificate, ka dei ka jingmyntoi na ka bynta ka jong phi. Ym tang ha ki kam kaba phi apply, hynrei ynda la dep nangne phin sdang ban seng ha da la ka jong ka kjat ban trei ha ki kam ki jam, kata ka dei ka jingmyntoi na ka bynta ka jong phi. Shisien ai khublei kyrpang ïa kane ka society kaba la wan ai training na ka bynta jong phi, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi, kumjuh ruh na ka bynta jong phi kiwei kiwei kiba la wan ha kane ka por. Te ka long kaba kongsan ka long ka dei ka jingminot sa na ka liang jong phi, namar ka training ka la wan hangne na ka liang ka sorkar ka la pynbiang ïa ka pisa bad ka bam. Lehse ka jingdonkam jong phi lehse tang ka bai leit bai wan. Te na ka liang ki nongpynïaid nga tharai ba kin sa pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Te sa shisien ka jingkyrpad ka long ba kata ka dei ka jingminot na ka bynta ka training ba phi ïoh ïa ka jingmyntoi na ka bynta. Te ngam shim shibun ïa ka por kumba la ong hangne ba nga kwah tang ban ai mynsiem ban ïadon ryngkat lang ban shngaiñ na ka bynta jong phi, namar ba ka kam ne phin sa ïoh nangne shaphang ki training. Na ka liang jong nga nga kwah ban ai mynsiem ïa ka society, ban ai mynsiem na ka bynta jong phi, ban ai mynsiem na ka bynta jong ka training, lada phi don kano kano ka jingdonkam ïa ka jingïarap na ka liang jong nga katba nga lah ka bor nga ïa. Ka jingsdang ba nyngkong jong ka society ba dei ka sorkar snem 2022. Ïa ka batch ba nyngkong kaba ngi ai training, kaba ngi kumno ban shna ïa ki computer, ban repair ïa ki computer, ki basic electrician. Hadien jong ka training, nga ai ki certificate, ki jong ngi, ki officer jong ka district jong ngi, ki ban sa ai certificate, ki training center. Bad kumba ki sorkar ai ruh ki start of tools na ka bynta ki trainees kiba la pyndep, kiba la pass na ka training. Kane kwah ban ïathuh ïa phi ba ki training DTO kiba ngi dang pyndep ha Ranikor, kumno ka bun ki khynnah mynta ki dang don internship ha Ranikor bad ki bun ki office hangtei ha Mawkyrwat. Bad ngi ïathuh ïa phi ba sngewkmen ba ki don shibun ki khynnah kiba khlem leit internship shuh. Mar ïa dep ki la leit join kam ha Shillong. Ki don mynta kiba la trei ka company ha Shillong. Ki don ha Mawkyrwat kiba la trei mynta ha Mawkyrwat, kiba na office hadien ka internship. La pat ïa kiba ban ïarap na office. Mynnin ngi ïakynduh kiba ïa Ranikor, ïa nga ruh, sir, ïa nga ruh la pat ban trei hangne ha Ranikor ban ïarap na ka markat ka bnai. Te ka jingthmu jong ka sorkar ka long ba kan trei ban pynïoh kam ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi don ka thong kaba 1,60,000 ha ka por jong ngi 5 snem ban ai training. Namar ki samla kiba ïoh kam ïoh jam lane ki kam graduate.